Menda ka shitang singi ka ar phunriu tarik banai ba phra lene banai egos rajar phunriu shitang singi mar simply ya ka mobile phone ngayo I ya ka way ka text message lene ka way ka jingtho lomba ka way ka account jong ka riu kan thei ka bade ka khasi ka bala kam yala de ba ka de ka pure khasi bat ka karteng jong kata ka de ka persini hanyota phi kini gari ka pus kabala tho bat kabala kren daj bat kabala kren beng bat kabala kan tho khantam yangi ki kristan katharai ba mangi ngimdei ki khasi katharai ba mangi ngimdei kita ki breu lani kita ki trairi ki traimuluk ki balapun lakha hangni hapo kastin megalaya kanang mut badei tang maka bat ki weide ki parlok jangka ki badei kita ki pure khasi hakaba kala tho dagane ka kentin dolam kaba penmong bat ka khta shisha ya ka jingim jonga kumu khasi hakaba kala komen hagane ka jingtho bakala ong ba wat kano ya ngi ki khasi wat kano lut ya ngi ki khasi handai kano tang ya ki kristan kiba jupule bible kiba jule shaki yingmane bat mangi ki pure khasi lene mangi ki khasi tan rai hi ngim don banta hagani ka kam yesho yadat lene hagani ka kam kaba penmi jingkulumar khamtame ka theu ya ka te ki jingjia ka badang shudeb jiashen hagaba ka sengke su kala yai rali bat kalami ru ka jingkulumar hagate ka singi kata haga khat khandai trik banai ba pra ajar pri hoi ngatip hidang ya kan mau ya kani ki jingjia bat baro hamar bangi yo I kani ki jingjia ki jinggen tho ki jing sha khran ben om tang mangi ki parado prasnam om tang mangi ki para khasi handrei na shabaru ila kren kitien ki ba ngim sngola shu ban pediang haka imlang kasalang kita kentho kita keno kita ben hadu kalong rinyang gaman rinyang hadu ki long kni kim snunut shu ban sngap lada ki sngap shu don bok ba yole se ki don pat ki para khasi jungi ki bom sngotu ya ka ktin english lani ka ktin hindi te nga thrai phim da sngotan handrei lada phi sngotu kumto kumba iba jesrem ila batai kata kata shisha kum u nong shong jong kari khasi ba jaintia ngada kata sha do kata kata hagaba omtang kita ki barjala ki bakan tho ki bakano handai ka neru ka bade ka parado ka parasnam kadang kan tho hadu kat ni kam salia ba kan wanra yak jing ya perniam hapo la ka jong karibat ka jait bandriu ka kamba kini ki khasi tan rai ki dei ki bala im song pra song sang ha kani ka state ka jongi ha ka jing shisha ngi kum ki kristan ngi klam thau ngi klam wo ban ni klem penmi kanu ke jingklumar khamtam hakabe dei bat kaniam de balai pat kani ke breu kawan keren daj hadu kane yangi ki kristan nga tharai ki supporters jong ki kenhun political parties bafer ki babun ki dei ki kristan ayu pidon ban ong halor kani ki jingkren jong kani ka rutmen Tinga shukwa ban penchai khendiat halor kene ke jingkren jong ini I riu kan thei ha jing shisha ngim kwa ya ke jing pher niam ke jing pher jat bandriu wei bangi dei kita ki thairi ki trai muluk wei bangi dei kita ki nyo trap nyo skum ki khasi khara hoi walada ngila kala ya ke jing ke jungi namar kata ka shong ha ke jing sngotu hala ke jong ke jing sngotu kum kinong chong kum kita ki khasi ngidon kamban sngotu halaga jong gamet halaga jong gamen sim namar bangi im hagane ka ri light lui ka ri ka ba ailat yangi bangin nget ha kanu ge jinget ka bangi snobit de balei banda don kam banda peni kum kini ki kintin penya pher niam penya pher ya ka jinget ke jongi kataru ngidei ki parado ki parasnam te ki para khasi hoi pidon haganiam tanrai pidon haganiam khasi ni don haganiam kristan
lah kanu kan hun handrei balei ngin hap banda ya kan tho kamut ba phim pedang mo ya kane ka jingjia hapo sor shilong kamut ba phim dei kita ginong sung jong ka state Meghalaya ne piparkhat ba kini ki Kristan kimde ki khasi ne piparkhat ba kini ki Kristan ki bapule Bible ki balei chei ki jingya seng ki dei tang ki jing hikai ban penmi jing kluma tinga kwa ba phin ai ya ka jubam kwa ba phin pen shai ki pai nong shnong hi brokoi balei fikran ye kini ki kintin ki ban pen isi ya ka jat bandriu parado prasnam halor ke jinge halor ka niam go jungi hagjingsha hakini ki snam khat hadu mantahi ni khlem pa juyo jingsha kan tho khantam e lagade ha ka kanhun ke jinge ki jungi ladade ha ki kanhun niam pa pher ngilong be kumchu ngila ban mani ngila ban nge ha kanu ke jinge re ngim ju don kum kani ki jingsha kan tho ban ya ben ban pen ya pher ya ga niam lani ke jinge le balei kani ka pher sini hnyota ka sedang menta ban wanra ya ke jinge pher niam hapo laga jong ka jela hapo laga jong ka ri uhnyo trap hnyo skum kaparkhat badi tang maka thrai bakadi ka khasi hatongi ki balalong Kristan ngim desu ki khasi sa ya ke juba